Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Hakakat sauterik uno pra arajar arpo ki nongreps ing katain rimuliang kila penpau ya kejing menyau halor kejing memla dor jong using ubadai uwei na ki marrep ubasai so bha hakatain rimuliang ki nongrep jong katain ki julai ru bandie ya ki marrep ki jong ki hayo berhat kabadon ha asam bat kani ga yo kala dai ka wei na yo kabala pen imja ya ki nongrep jong jela khamtam ki nongrep ki ba pen poi ya ki marrep ba bon jai shagani ga yo nadu using ukwai tempo shenrai bat ki wei nrei ki nongrep jong kathan ki lamat ya bon ki jing sha shim kabu ha ki nong khai khamtam lai onala poi khambon ki mar ha ka te ga yo ki not wat ban penduna marsiteng ya kador ka ba ki layakut haswa bakin poi Hakbay David kani nakaliang jong kinong yalam jong Hills Farmers Union West Khasi Hills District kilami ban kuntu ya sorkar ban shimkhialem ya kani kakam. Nakaliang jonga kum uwei unong tremon sngubha jong ka Hills Farmers Union ngasngau ban kentiu ya ka sorkar habaya day bat kani ka jing hirdor saba palat jong une umarap ha une usnam upamenta. Kumbang ilaw I nakapor sa kapor une umarap une using ulong sya uwei umarap uba penmentoy yang I kinongrap hadu kata-kata bat kumjuru ngalaban ong ulalong kum ucheng uba penyesno ya kayo kakot jong I kinongrap nakapor sa kapor khnang ba ngi kinongrap nginlong kibasingan ngi kerpat ya kasorkar ba kasorkar kadai ban simkhia mardor ya kane ka jinghiar dor jong une umarep jongi kumba ka sorkar ka simkhia habaya day bat ki factory habaya day bat kiwei ki kam kiba kila seng hapo ka jela jongi ki bayo ka jenada ka sorkar ngalaban ong menta kum kine ki karkhana do bilat ka sorkar habadon ki jing ki ka simkhia ban pelaj kita ki jing khamtam kitul ki de ki karkhana ki ba suwan trebi an hapo ka jela jongi kiba penduk ya ka hok long trai jong ka bri uhnyu trap jongi kumba ka simkhia ki factory kum kini ki factory silicon factory ki badon hapo riang kumba ka simkhia kini ki factory cook factory ki badon hapo salang kumta ka di simkhia lang yang I kinongrep khnang bangi kinongrep ngilong kinongrep ki bas singan hala ka jong ka jela namar kumbang I hadu menta nakaliang ka sorkar kamdon ai ban keren habaya day bat karep karyang jongi habaya day berkat jeng hirdor habaya day berkane ka jing hirdor jong une umar rep teng nakaliang jonga kum unong ilam kum uwe member jong ka Hills Farmers Union ngabanjur sa sisin ya ka sorkar berkat day ban ai habaya day berkane ka kam hirdor jong une umar rep namar ngala ban ong hangne lada kinong rep jongi menta ki simlun na kibang kum kane ka ram rep lada une umarap uhirdor no menta hato ka sorkar kala don kajing tha ya kibang habaki ailun si kinong rap bakin pinduna lane kin pinrit ya ki interest jong kini kinong rap lada kalong hakani gurukom bu using menta upoi tangi saus pa san spa simon upoi tang haki sipo tingka sikilo hato kini ki nong simram na kini na kibang bakar kamde kajing pasi ya kinong rap na kaliang ka sorkar lada kilatip say kilatip baka hier ka dor kamur kiladi ban keren ni kibang ban penduna ya ke interest habaya day bat kinong simram ban rep ya une umar rep bar sakawai ngakwa ban ongro ba na kaliang jong ka sorkar kaladi ban pentikna ban bu no da ka maximum support price kata ka MSP kenang ba unong rep jongi untikna ba une umar rep ladang itung kata ngi ledi kadai ban long kata kador namar hadu mentangi iwa ka jing ledi jongi umar rep hapo yau jong ka asam nang ne ka thany rimuliang jongi kumbala keren de usodar sinong jong sinong tinghor banakmat long sai ba ka jing sa sim ka bu ya une umar rep jongi hakte ki yau asam kala long sha palat menta ta yau ula lahijar sa hojar endala poi kamar hangte hapo yau asam ki ba kamar kala bun hinut ban thiet du sa uspa san spa hato kane kamde ka game yang I kinong rap hato kite ki khar kaya ki play yang I kin
yang ini ginong rap kum play ki jing lekai kan ni kam la ban long kam la ban piang nak kaliang jungi kum kaseng HFU but nang ni sakmat lada ka sarkar kam phai khmat lem sengi ginong rap ngim ban se ban sim dak we karai ban haban mi madan ban yakhi ban persha ya kan ni kam kawa ka sarkar kale menti berkam phai khmat seba sapang bayade berkayo ka hat kumbang ngila ban ong nagane nu marab le se kamyo jing mentoi kamyo khajna de na takadaw le se ba ka sarkar kam sim khia kin star ke pe ja karep kareng se isusong klikti menta isusong khia langai po assembly kata kalong ba kum kini ki jaj nong ikmat ngila de ban yang de uding de mau tamar kam don jing mentoi haba kimya kran ya haba ya de ke jing jo kinong rap barsakawai ngala banong ba baleh gini kiyo APMC kiyo jong ka sarkar menta tang kiwe ki marap kiba kila banthit hakate ga yo sarkar te baleh pa di une using ngila tipsa bu une using menta ban bam tang hapo ga jela jungi ula palat ngi haban salan sadu bar jela sadu bariru te baleh menta ba yo une umarap jungi kisu kumi using kisu i be kumne nomar ngape hangnya hapo west hapo east hapo boy terter menta kibriu kibarab using menta ka jing sak khnyot kam dei tang dong ka thanjungi sabaro ka jela kane hato kam ka sarkar kamla se ban le habaya dei ber kane ka kamra kumban siong habaya dei da dei habaya dei ber ka climate change ka ta tingi mla le ya ka jinglong ka jing kala jong ka sun benang henre ya kamar ba ngibu dor mangi ka sarkar kalau yo bangi la yo tuat hi dari jong ti ya ka dor kamur ban pendon kam ya umarep ngila pendon kam le yo pendon kam lingba ka jing start ban sna ban proses da kibor jong kibreu henre balai kimla ban bu ya ka dor ka bibit ka babiang but sakawe ngalaban ong hakane ka dong ka than ke jongi kumba nilai iba kane ka yau hapo asam kade ka we ka yau ka bala pendap bala penbit penbiang bala penlong yau penlong hat da kamar rap ka bami na po ka jela jongi lada umdon shu umarep na po ka jela ka jongi kate ka yau hapo asam ka yau hahim kala du no si sendon te henre ka jing sa sim ka bu yangi namar bangim don ka yau la jong hapo ka jela imat dena takadau bakini ki khar ka ya ki kwa ban le ka bu nadong sedong ya kini ki marep ki jongi tengah kerpat ya ka sarkar kala dei ban bu no da kikin jalan ne ban ai no da kikin jaban ngingin la ban proses kikin jam mesin bafer ki grinder mesin kita bafer kenang bangi kinong rap ngin light ban ledi sepo yo asam ban light jing sim kabu kenang bangin yo ban proses si umar jongi hapo ka jela halen hapo ka ni ka dong ka than lane kum ki kinja ki cool storage ki good down kiba biang kenang ba kinong rep jongi kinlong kiba singan habaya dei bat ka salan bat ka khayi ya une marap wei marap ubangi ki pajba jong kana sinong idon tang ne po sinong jongi idon sispa spoying te marap uba kongsan bangi im udai na using te kumbangi sem mentaba neus ing ula hiardor siapa palat idon ga yau tangti po ahim bajar kabdai gayo jong ka asam de mana kana tayo ngalai siti sayo ahim dengi yadi us ing tang hakador lais pa sos pa sans pa hadu rius pa utaus ing ula bala baha palat de kana jing hirdor kan san jong us ing kalong ka ka ba ngi kum ki norep ni kendu ya jing namar ba ngi sngo ba ladangin ledi osing hakador saus pa sans pa tengka tangga bay stom imla syuban penmi te nakaliang jongi sngo khia sibun tengi kerpat ya ga sarkar bakadai ban khmi lengba katanat garep parian dai ban pai ya gane gayo kahat yung using markum balong menta kalong ba ni satang ban berat ya tu using ban ledi seyau kamantoy su tangga bay kit kala kata daga spa tengka los ke barep yo tusing dala dengi khen ke jing yo na ke simon ke balai stang lai spa lene aspa hadu saus pa tengka denga try ba kene kala awan ra ke jing sibun dan na kaliang yung aku musodar sinong lengba kini ki pajba ki biadon hang ne ngibu ke jing
kerpat ya sorkar ba kadai ban ya pailam dai ban kemilam kumbang i hang tiari boiru kila don sibun ibri ya persya ya halor kene gajing yardor jong using kila keren ya sorkar ni hang ne kiba im ha bordar lelai isim stom ha ban penia yu ne using mar ka yu ka don tang ka wai po asam dalada ka sorkar me khalia kamla ban tela kamla ban sim gano galat alenti ban plino ya ki kenja stok ban dono ki kenja stok nagalang ka sorkar kenang bangila ban penyai using hagar kom kababit kababian namar ka ji kalong gane ka wai habangi ra using ha asam hangti hayo hahim kador kadon ndai hadin si kentar kenta ndala yu iba poibun using kumne gila penhiardor katabi ki jing hangne kamut ba don gen halendat kabamut ba kador using jong using kala bandon ndai kila le kli no ki dekhar ki belong ki malik ki banthi di using jongi tegane kawan ra sibun ke jing yingi ki badon hangne po bordar kumta nagalyang jongi ngi kerpat ya sorkar bak lakum no kin plino kilat kilenti bangin supply no ya using nangne na bordar hapo stel ajong kenang bakanom don su ke jing sim kabu yang ngi kinong rep nama kumbalong menta kalong ba ngisa nyon ben dah dukhar teng nang ning supply using syati poyang ti o kadon ka ban kumta o ka strike kayo kumta o kamdon lenti kumne kumta ki thauthlia mo te gane kawan ra ka jing sibun tengah karpat yang sorkar badon burom baki dai ban plino kalat kalenti kumno ban peniayo ya na marep ublong ubulum jungi kinong rep namarngi hangne ka jaka ngidon way using ar usen sar lai tempo sau kwai kita ki marep ki bakongsan ne ki bagi dai ban peniai sepo yo asam kumta nga kerpat ya sorkar ba kadai ban phakmat nang ne sakmat ban plilat plilenti iya ki nong rep kenang ba kini ki marep jongi ila ban ai jing im yangi ila ban bit penbiang ya ki gasem ya ki jing don kam jongi dai lada long ha ne gadur ba klempep kan don kapor ba ni ki pai ba jong kanong rep ngin wan sakmat ban yang persya ya ka sorkar mekhalia kumbadon menta ngimban se ban ya joino apo ka Hill Farmer Union bangin wanra ya kijing bangin penlong ngajing ya ki kabakongsan hangte apo assembly kenang bagi nong yalam jongi kila ban keren kila ban hakmat lem namar teng ki officer teng ginong mikmat jongi isyong aram assembly kimtip ya ka jing jongi ginong rep hangni laban poitang sisin arsin ha por election daladep election ni isu kita nong mikmat kata kalong gajing haingin ut haingin nam ya gajing mo namar ngila jid ya ki bakin long kinong kitin ngen nang ne sa assembly nrai banwat ya kita ngi semstom tenaga yang jungi ki pajba ngi kerpat ya ka sorkar badon burom bakadai ban thaulanti nang ne sakmat bakin phakmat lem singi kinong rep nang ban lai na gajing ya kendu jing jungi kinong rep ke ba im hagarep karyang